Gidap na kajing sungungo ko bakraw yo blay ba. Hadin kabalayat kat to kat nepon ngin yo ban peteng biang ya kani kajing hikai ban job ne ban rem. Kabaar. Watsha shet syukor hau soitan. Ubakwa ba pipindo e yala ki jong kijing kerku. Bon ki ba emma kini gisni. Haka jing penrem bau soitan ukadum. Knang ba kinum yo iya kababhatam ba ublay yay penap na kabenta jongki. Ngikloy ban nyet yeki jing syukor ba ublay ula isi ula inya yangi. Bat ba mdon jing map syuk yangi. Taba bon si ngasngosi ban ong yepi ba ngikloy ban nyet yeki jing syukor yeki jing pasyaw ba ublay ula isi ula inya ula tat yangi. Bat ba mdon jing map syuk yang yepi. Ken mau udai ukpatrai jongi. Udai ukpatrai jongi. Uba jinsur ka jingmap e yangi. Bat u angnot bangin yo diang ya parok ki jingker ku jong u. Bau lapen ap knang nakabenta jonga jong pi. Uhi u plasai. Haka kitab Ezekiel lenong kat prada kot arpulai. Hatopi tarai ngakmen man yo i ba kibriu ki basniu ki yap. Utrai nong sensar ukelite. Ngakamon ban yoi yaki. Baki kela kebamut. Baki Wat kupsi ya ka jingsha rem jong ki bamnget. Wat sa skori ki jing jleruk so tu soitan. Han rekam kenti pakaway na ki jingkular ki jong u. Ki debet ki ba hao. Ki debet ki ba amen. Nakabenta jong a jong pi shimet. Bat amdan bala ban luti yaki nangi. Lat setang lada ngihi nya artatin, ngihi nya ailat. Bauk sud unyo ban penkela hala. Ya kababhatam makajing imjangi. Kenau balada nginget, hau blay ubabha bat ubas snowlem nyangi. Klempep ngin yo diang, yaki kamba bat yaki jingker ku jong u, man la ka klip mat akajing imjangi. Ndon ka bamla yu niu blay jonga jong pi. Mi bahasa Hebrew katwe iwe ka ongkum no. Ka jinget ka long ka jing snow scam. Ya kita ki ya ki bangi kermen. Bat ban snow tikna ki ki bang ngimpat la ban yoi. Henre u kristan u basisha ka kristan ka basisha kam do jing kermen. Balai baka don ya kani ka jinget ka ba snow scam. Baya kita ki barok ki bangingi kermen, ki bangingi sngotik na, ngin sa yo i wat ladang ngimpat yo i. Mi baha ya ka jing im ka jong Joshua. Uba yo ya ka jing yo i pau ka bakerpang ka bakensai. Ukam kenti ya ka da ka jinget halau blay, ba da ka jo ka jinget ujam ban yo diang ya ka. Wat ya ka Bible barok kaway, bat hangno kinshem batho syapang. Kata ka bangi jiyam lien bahaban ong. Man kapor bangi yolat na kanong ka kim kat ka kutlat. Okay. Donbok. Hangno ka Bible bato. Syapang kata ka bok ni ka nusip. Hato ublay o yakalay nusip mo bat ka jingpen in ni ka jingker ku ba umuan bante ka jing im jong ajong. Pibaw latmu bante. Ba u penkre bante. Tang ublay bakurku bat habangadon hau ngamdon kam bok, ngamdon kam nusip, ngamdon kam loan, ngamdon kam jing pelak nanu. Kalau julong ke jing blin jing ki babon ban kloy tak klektin ni don bok pimo. Haka jaka bengin aingo yo blay ban pla yaro yo try ni kam kloy kalat penban dakata ka don bok ka bamode yo. Ong don blay. Haka jaka ban lat ka don bok. Namar ka bok kamut baka syuja kamaka. Ndon ka ba syuja kamaka. Bat ka ba onghi don bok ka len lane ka kentat ya ka jing shisha ba day ka ktiu blay ka ba yayle bahaya nga ya pi. U Joshua umsim day u ba don bok
bau yo ban rung sekari kanan kadau jong ka jing job jong kalong namar bau kongo unge bat uyai be da ka bas ngourit ya ka hatam na ublay haka jing si shangi long ki khun jong usim kisim bat ka beneng ngap hai kini kadai ka hok nong kenti jongi how try jisu ti usoitan kwa fi bin yo lot ti te ke un pensoi bat un kun shut da kum ne kum tai knang ba pindu yela ka nong kenti jong pi nala ublay te what be what pensas kor ki but tap ki jong oksoi ki jing pen up shrip ki jong ki jing pasyao ki jong ki jing wan keno jong da kum ne da kum tai ki jing pensoi ki jong ka lai jan show blay bat ka barim jong pi kando kandam Taskap ayu bau blay ukular yo Joshua. Ka kitab Joshua lenong ka beningkong dekat ke basan ong gini ki kintin. Enam don mano. Ubala ban job yame. Kat ba medang im. Ngan don ringkat lembat me kumbangala don ringkat bat Moses nganam eno lemne kentat yame. Don bon ki besngot ho bakla. Bau blay uya jan tangbat kitu ki bakham riu blay. Lani ki bakham smart ka be jingeseng. Lani ki bala bandwai, lani ki batip hash pang ka Bible. Ngong yapi ka jingdon ka jong ublay kam shong ha ka jing bah. Ni ka jing long, ni ka jing la jong a jong pi. Namarula kular ba undon ringkat bat ngi ha ka ba kumno ru. Sim la kular ba undon ringkat bat ba unum ino num kentat kumni tang yaw Joshua. Henry ula beteng ya kani ka jo ka jingkular jin kat lai spa snem thoi kani kat lai spa snem hadin highway pe iwe nangi ki banget ba fila man shem ka shitish ki Hebrew kalanong ka ba kat lai ka khot ka basan ka ba ongom no nganum eno no yapi nganum kentat no yapi da lei ru ublay ula kular ban don bat ni am namar bangi bhae ladingi hok Henry namar ba ubat hok yela ki jingkular. Hoy ublay ulale shibun ki kamba ki kampla. Daw Moses usyakri uba uya sendong ba uya dan markat marjan. Pendan dayaw Joshua ba ula kular ba unum eno ne kentat jau dalay layro. Teka mensim ka baktang de ka jingbishni bat ka pihun. Kanapan kedaw kti bat ban ben yikitu ki bakentur sa ublay te. Tenda ba kumta kloy ban keno. Bagita ki ba yo jingker kuhi kidai ki ba to ki ba bamsap bat ki ba kwan mentoy. Henry ngim yo bangila ban yolem skap ni ki kintin. Ngim yo bangila ban yolem ni ki ju ki jingker ku bat wat ka ba kambha ka kambun lada ngiru ngi kentur lem sala ublay ubasbun bado bakloy ban lem yang ayapi. Amen. Tang bakan mau baka mensim jong ka jing bishar bo kho. Ka kedo ba pimpat kot ki clear lum jong ka jing ya day ka ba ya jan bat lau kan rat. Ba day tang hang ta. Ba pila ban yo ye ki jing yo ipau ba ublay lo pen kre na ka bentala ki jong. Kikali kumno ba ublay ula ban pendon kam ye ki bakum kita. Ki baju im ha ka pop ka sang. Menshua Henry wa ublay pendon kam wat iki jong Moses wat iki jong David kibala jupani Abreu ne wat iki jong Paul Petros kiba erang ka satla skon yam persya yo blay hakaba kam menshua jong ka jing im jong ki baro ki rew kraw jinget ki de Hebreu kibala kla kaba mud naka pop kabarim bat kibala hok lupa. Ken mau ba pin yo lem ya ka ba ublay la kular ya pi da pi kenyo ka bishar breu bat ka pai makya shani satai pai kmat be tang so bat sedang ban kner da ka jinget shaka jingjob bau don ban lam yang ya pi ini pois ka basau long slur ban jam shaka jingyale namar hangta ap ka jingjob. Wat late bu teng ka ap ya ka kep ka babyang ba pin le ya ka bo blay kuntu ya pi Henry ken ma ba la pi le kam ta
Pindo ailut ya barok ka bau blay ula penap na kabenta jong pi. What let bo teng? What penidaw? Ka ap ya kata ka kep ka babyang. Ba pinle eke ka bau blay kuntu ya pi balay. Namar uhi ulong ka kep ba kraw tam yangi. Singap ka kerteng u Joshua. Haga baningkong kalong Hosea. Dan ya pat ka kerteng ka jong u prophet Hosea. Hosea. H-O kan spell pareng. H-O-S-H-E-A. Hosea. Kabamut kajing pedim. Salvation. Soteria. Hanrei Moses. Ulak khot no ya u daw Yehoshua. Moses po khot ye u mde tang Hosea uang Yehoshua. Kabamut ublay ulong kajing pedim. Ubenrap daka kerteng kajong ublay Yahweh. Tendala pen kela syakaktin pareng pat. Lasu khot lingkot no yaka kerteng Yehoshua banlong Joshua. Daladehi nyemla ay royam. Persyang sakat ba persyang hiru. Ujisu krensyai bang nyemla ban syanya akabor la dia dalay layru. Syanya akabor kajong ublay. Syanya akajing pelak kajing petkuk bor kajong u. Ujisu krensyai yakani kajing sisha. Haka gospel Yohanes linong katsan de kotsan. Ngalong uding sowan. Bat pilong itnat. Uno ba yaine hanga. Bat manga hau on say so shibon. Na ba pimla ban le ay klem manga. Dan rei la dala penkap yangi ringkat bat ublay. Dan bor ka banot ban yeng persyak yangi. Bat ngin long ki ba job. Bat ki ba say so shibon. Haka bahakam utray jongi. Da sisa kani kadai ban pensluringi ban idealot ilade met ban mensim ban ya kentur siya ka britreu kenrat. Sangap sini. Jin lai sin lai wat ublay ukentu yaw Joshua. Ba unlong klan do unlong slur peti ka kitab Joshua. Tanggal nong kabaning kongro. Lai sin lai wat. Ba unlong klan unlong slur. Namar ki artli ki daw ki ba kongsan e. If ko aban tip ki daw. Kaba ningkong toy kani kalong katu kaba ngisem haka kitab Joshua lenong ningkong dekot san haka bau blay lo kular ba don ringkat baru Joshua ban kata kalabiang e don ringkat baru Joshua bar haba don ublay kalabiang e yaw Joshua watlet haba ublay dona senda jongpi dona Yesu ba pindang don kam na Lord jong u kaba arpan ngisem Kadai kitab Joshua lenong ningkong dekot kendai. Ki kintin ki baong kenmau bangala hukum ya me ban longo baslur. Bad ubas kemjing mut triang. What septing lani no mensim. Namar ngau try ublay jong me. Ngalong ringkat lembat me kat syaba melek. Haba ublay hiu la hukum yau Joshua. Ba umbit ban ki kuslai. Ni ban ir ya kata kaba ap ya hakajing yakun. Kamut bau blay ula dep ban let lupa haswa. Ula let haswa jong Joshua. Ban penbet penrenti eki balak ban wan lap dia. Hoi Joshua ban baro ki kon Israel kimpat dia kuntma. Hakata ka ri ke jingkular menswa. Henry ki shania hau blay uba tip lut ya ka bansawan ka jong u wat aswa bekin jam sata. Habau blay hi ula kular ban don ringkat bat ki. Bat ban penkesan da kajing job yaki. Satang ubid. Bat ubamnyet blayhi. Ubanang note ban artatin. Ne ban satla ya kajing pa ublay. Amen. Ngidon kaman kan mau ba ublay umman bangin sa ha kajing im dausra. Jong ka menor. Bat uda ang note hir bangin jam sa kalawe jong kajing job. Toy kani. How say bon sin. Day mangihi ki bakloy ban say daw te. Ban sna ki excuse ki baharukam life judge. Bangin abswa namar bang ngimpat ngo biang baha ne bangi dang duna kani katai ne bakapor kampat day yangi ban le kerki ladaw blay upa yangi bantur maong ifi kalong kabadu nong bat ka bamensaw syirkay bangin buteng ne bangin abswa ladangi chansi ka satla bat ka bamkongo ngong ifi klempet ngin sha len shop haka jing herseng yiw bau soitanu kloy bante ban kum yangi ong imlin ban ong bangim day ban chutur rumah laningin da apswa ya kapor sang ubrey
Lani ngimpat ngau don jing yalam ya menta. Lani ndau trai unda pensyai bah. Tang bakat padang bu tenghi. Tap ti tap kejat sahu ubaman namar umman bangin tur. Bat bangin kini kentet. Yalah kajing job. Bau blay ula dep ban pen ap lupa yangi. Ublay lenang ban prat lenti yangi. Kat bamangipan ngidang ap kajing riu turai beneng iman. Kenang bangi ngin le. Lani ngin kok ngu. Haswa bangin tur sa kajing yalay. Kenau ba kajing boteng. Bat kajing tansi. Habau blay lo kentu yang iban tur seprang. Kalau kajing syarem. Bat uksuj un penap syrip. Bat un set bendi. Kat aduk menginom lasyuk ban klik-klik hiru. Nginom lasyuk lanu-lanu ru. Bat kajing yap kadai kebakut senang. Lada pi kwa ban yo. Ya kajing kerku kiba temai nau blay. Pi don kam ban longslur. Ban le iki kiba temai. Bau blay un pen I wal ada kalong ke ba pimpat jumlin menshua menuru. Hot kum kibriu ngi septing. Bat ngi khia ka jingkit. Handrai uba yaine klem artatin un job. Waru apostle Paul u plasha ya ka siti ka beningkong jong usi ki korin kel nong ka ba ar khot balai ong habang alawan sapi ha ka beningkong ha ka basdang. Ngalong uba dap tang da ka jing klot bat ka jing septing bat ka jing knyo sudah. Henry kani kam simpenduk bor ya kajing yalap jong uneu rat ba jong oblay. Bat namar kata ula job ya ki mensim ki babon. Pet hima pi ka kitab ki kam ki apostol. Kaya tu baki apostol bat ki syakri ki jong oblay. Kila leit ban yalap ya ka gospel. Da kajing slur. Wat apring ki jing ki jing syak tenjuk bat ki jing penctom ben ki babon. Kat haduk bakila syayap hiru na ka benta la ka jing kot. Kini kim day ki satar klem jing salya. Kiba shule song shit matla klem jing ting ya iru. Ki manslur. Namar ki ken ma wade ublay wala pa ya ki. Barhaba upa ma utip hi ma ya ki baro ong amen. Tikitu ki bre ki bala IT lut yo blay. Kiti kila shu IT lut yala di ha ublay ubala ri ya ki wat apeng kalawarding jo jing sale ben. Kum ki kristan ki bala IT lut ni mat ya ki jing ki babonjat. Khamta magini kisngi ki balong satar bat ki bajuat syirkai haduk ane-ane. Tingila ban job balai namar ngi syania halau nong aplang brot babha jongi oba jale nakabentala ki jong oba tip nangno bangin ya bangin poisi ki jakaplang ki bajernyam bana jan ki ki betut jai-jai ong amen. Tiwat ladangi dei ban jam ya ka serngi uga jengyap onum eno yang i dalai ru ngi bod ya uba syarem wat ladala saknar tma ya namaru kejot ya ka sngi ka balai naka jingyap bat kata ka jingjop tangu kalong ka jingjop ka bapla ya baro ki banget bat ki basyanya long telilot hau ublay undang penpau ka bakumno ka bangingi dei ban penkre bangin job sa Siliang job shwa ya ka wa Jordan se kati sa Siliang ka Jericho ki ai kita ki nongba ka rihi barok ka wei kan chulong be ke jongi ladang inang ban syanya